Te session part parlok akan ka video nganai ka jimentip ya ka job notification balap live da ka CPG SAS umiam Meghalaya nam taki post jongki library assistant LDC security guard but multitasking staff. Te parlok pa akan ka video hadu bandakut ngan bensyai di telepi ya barok ki jinun kam nam taki niki post balap live da ka CPG SAS umiam Meghalaya. Te parlok wat clear banai la ya kane ka video bat kumjoro ban subscribe ya kane ka channel. Ka college jong ka postgraduate studies ha ka agriculture science umiam Meghalaya CPG SAS ka code application pi nam tak ni ki post jong ki library assistant LDC security guard but multitasking staff. Bat kelas tat bersumit ya ke application form ko jong pi kadai hadu kalai putri ku November arjar arfulai. Te perlok mentang ni page ya ki post detail te sngaba. Kabenkong haki post jong ki library assistant ki nomba ki post ki blat ke don ar post bat haki post kategori spot nam ta QR ci post nam ta ST shi post bat haka jinseu kadai haka pe level kepesan kumba ar kunda hajar arspa aka shipnai. But ka maximum age ka pila apply kadai hakarta ka balai post name karta kabar nam ta ki post jong ki fill com laboratory assistant ki number ki post ki balai ki don hadu pra post but ha ki post kategori spot nam ta QR sau post nam ta ki ST sau post but ha ka jinseu kadai ha ka pe level ka pesan kumba ar punda hajar arspa haka shipnai but ka maximum age ka pila apply kadai hadu lai post name karta kablai nam ta ki post jong ki lower division clerk ki number ki post ki blat ki don ar post but nam ta ki post kategori spot nam ta QR ar post but ha ka jinseu kadai ha ka level ka bar kumba khakna hajar khna spa ha ka shibnai but ka maximum ek ka pila apply kadai ha karta ka bar punyos nem karta kabsau but nam ta ki post jong ki security guard ka don ar post but nam ta ki post kategori spot nam ta QR ar post but hak ni seu ko dega pe level ka bar ka ba khna hajar khna spa aka shibnai but ka maximum ek ka pila apply ka dei ha karta ka balai punyos nem karta kapsan nam ta ki post jong ki multitasking staff ki nomba ki post ki blat ki don khnai post nam ta QR sau post nam ta ki ST sau post nam ta ki WS shi post but hak ni seu ko dega pe level ka brangkong ka bakat prahajar haka shibnai but ka maximum ek ka pila apply kadai hadu karta ka ba options name karta but haki essential qualification part ka benkong nam ta ki post jong ki library assistant ki shim ya ki bela pendap ya ka bachelor degree haka library but information science dan library science na kano ka recognized university lane institute kabar nam ta ki post jong ki Philcom laboratory assistant ki shim ki bela pendap ya ka bachelor degree ha ka science kentup ya ka agriculture bar alan science na kano ka recognized university kabalai nam ta ki post jong ki lower division clerk ki shim ki bela pendap ya ka class 7 pass na kano ka recognized board and institution but pideru bandon ya ka computer knowledge but pideru bandang ya ka tin english but hindi but ha ka typing speed pidei bandon ya ka live phone lani live san content per minute aka komputer kapasau nam ta ki post jong ki security guard ki shim ya ki bela pendap ya ka class 8 pass na kano ka recognized school but piru bandon ya ka good physics kum ka evidence da ka medical test but ka completion ka bakasan kilometer race haka arkanta but nam ta ki post jong ki MTS ki shim ya ki bela pendap ya ka class 10 pass but pideru bandon ya ka experience jong ka working ha ki central and state but kiwe but ha ka application fees sanspa namata QR OBC but namata ki SC ST PWBD women candidate nil omdon te komno pilawan apply te parlok ada piko apply pilawan apply offline lengba ka prescribe application form but ki dokumen ki long ki attested copy jong ki education qualification certificate marksheet
age proof, SCSD certificate, but artily kadur passport size photograph, but kiwi de, but kadiban poisak office chong kadan, College of Postgraduate Studies in Agriculture Science, Umyam Meghalaya, New Kandai Lai, Not Iwi Lai, Lengba ka speed post, Kashua ka live potrik November Arjar Arpulai. Te parlok hakane ka video tangkini jiben tiap, but ngine page part hakawai ka video. Kubleshibun.